ta kat ban yo i na khalki longkor kombu ya kan ikanate kat ban yo i na khalki gisko kumba tingi jam sok tu bobot khat ar hadu khat riu baru Isak ula bet ha kata ka khandau bar ula yo kan show ha kata ka snem ya ka ba shispa sha baru try ula kerkhu yu baru tahu beriu ula man bah ba ula nang kham khrau ba ula nang roiru haban da ula jalong uba khrau e namar ula donru kaspa daki kenhun nang rod bat kaspa daki kenhun masi bat ki shakri shendrang batrai lingkha babun e kat ba ki Filistia ki la ya bishni ya u namar kita ki pukri baro ya ki ba ki shakri ukpa jong u ki la yati min ha kisni Abraham ukpa jong u kita ki Filistia ki la yaset no eki bat ki la pendap ya ki da ka khandau ken baru Abimelek ula ong hau Isak tu khi kan ria no nangi naba mela nanglong uba kham don bor shibun yangi to kan ini ka bakat ada sipini bi jigar khu ki jong ulai lo ha kanu ko ba utreru kaman bah bat ha ki jingri ru ki roi bat ka ban yarap ingi hang tu kalong ba kami kumno kan ki jingi bisni na ki Asyik pastor. Nah, perkhat ikan lagi jengker ku jong blay, kaba blay ulah kular Abraham mengker ku, mentai Ishak mengker ku. Mundur seni kata. Ulah yo akan show hakata kasnem ya kaba shis pasha. Kamu mundur ke jengker ku kepala asyir kai maket. Shis pasha jengker ku yo akan show. Teman ani kata jengker ku kepada tu cak kangap kedut kan. Kamu haduk kata kamu om ni hadu kata ukun umat te ke jengker ku tan kata ukpa ukit kli ke jeng dai bu play pastang kata deh ka gilijong plus ka bon nam sneo no sia hari nong wei hari nong wei kinong kamu kani ka tik te ngi jeng mot ngi kpa kan lagi la sha bania but syakapang ka Abraham ya lam mon ngangai biki kun kan jengker ku yan ta nai keno tan nai nyat san sikipa nai long kalong yeng lo sam ko wei ti kadni ke jing bisni bde jong Filistia te kami hi namar ba uni unong wei roi te wei bom bisni ka ba ar pade kalong ha ka jaka ka ba ladon kini ki pukri ya ki ba ki la yati ki singi jong Abraham kita ri ki Filistia la de pendap khandau lo na tingim tip la udang ti biang ne ami kita ha ka di ka por imnang batai ya kata tendai ke jing bisni jong ni Filistia la pelong ki kita ki telok ki koridor la set lot ti dapoy itu dekat ke bakat riu ka jingker khu ko jom utrai ke pelong yo niu Abimelek pade bo ngwan ban penpawi ke jing sir ke jom u kila ka jong ke himam ni ini te ke jing penpawi ke jing sir ila jing ki kan riak no nangi na ba menang long u bakham don bor sibun yangi kemudian Abimelek identify ya ka jing telat lo jong bat ya ka jing kiu jong no Ishak hakiki bro te syabangan syanyon keren dah esok keren dah kebakelti ke syai ke jam kiki nang lek no kalau karbon ong hi kentin kitu ke kan riak no da kalong thmai ke jangi huni ka ba uni unong sensyar hakni ka ri ka ba udan ka giljong mentai uni ba wan syong nong we sipor habola roi sibun kamot ni trash nong unong sensyar ha badong to kriak no nang ni nong hamdon bor man jangi to ka we kalong unong sensyar ong kriak no atau kata kan mi namar ba kini hitrash nong jong kari ke jong u kira kan lak sedang kersoi ke jing bisni ke nama syahmat jong ni khana kalau gila bisni di sisi meladan ketika jing bisni tu niu la roi dapoi ke jing le unjok ni kan he di ni bu khrau berkhat bahal kita bu jajah ke la ijinga ke kum nong elam ijinga ke khat nyau hadu ar anda kum tahu Ishak lakan riak no nangta bad ula penyeng ila ke ying trap ha ka penthor gerar bad ula syongsa syatu teu Ishak ula pha ti biang ya kita ki pukri ya ki ba ki lala yati min ha kisni Abraham ku pa jong na ba kita ki Filistia ki lala set no ya ki enda la yap Abraham bad ula bu ya ki jo ki karteng haki
da ki bau kupa jung ulala khot iki bat kumta ki syakri isak kilayati ha kata ka penthor bat kilay syam hangta ka pukuri ka bekersoy im bat kinong ap jingri ka gerar kilay kajia bat kinong ap jingri isak kidaong ka kadai ka jongi namar kata ula khot kerteng ya kata ka pukuri ka esek naba kilay kajia bat bat kilay ti siya ka way pat ka pukuri bat sapang kata ru kilay kajia namar kata ula khot kerteng ya ka kasitna anda kumta ti ula kenria no nangta bat ula ti ya ka way pat ka pukuri hindray kim shim lay kajia sapang kata ti ula khot kerteng Rehobot ya ka bat ula ong naba menta ba utray ula pen keluat yagi ngin yanang roy ru ha kani ka kandau to kani ta kawan rap ya ka tu ka jing kenria ne ka jing ko ngo ka jing pendam ka jong Isak ya kania jutang ka jong Abimelek tiba ka jaka ka ba ki le shong snong kani kala abi ini penthor ne penthor gerar ti ka ba daong penthor hang me kawan me jumut nga penthor dang i modern gini penthor ka ba seri kasi penthor ba seri kasi te ka ba shong te kani ba kadai kari ka ba hap le ti wat kang nei ka penthor kamut kamno jaka de ka jaka them ne ka jaka them kanum de ka jaka ka penthor mo perkhat mangi sene kan le si ka ba dap la jing jerngam dap la ko kadai ka jaka them ka baduna mau khamduna ban siap kadai hata ko mo tai ti ka ba nyerap ini ni kalong kan di ti biang ini pukuri belah aset kan kemut ban ti biang ban pet la ka don de em ti pi pet tu khot ka bakhat khandai lo ni ba ki la syam ya ka pukri ka ba kersoy im kemut iu ni ka bakar so im ni namar hang tai kadai kari ka ba terkhong ti bedong kersoy im kadai bet ka ka balong nasral te kani ka nong ko polio sini ka bami bet ka bam don jengrat kan namar syatai sekali ber siap untuk te don ki polio ki ba mi bat liur bat lang klem sange katu ka long ka jing im ni long jing im magi merat gi opandi bet silenter ingin hapan bu jing mut kan ni ka bakar soy im ngin hab ban perkhat pade ya katu ka jing terkhong jong tu ka jaka nomor kidon ki por ki bakiti ki pukri kila banyu tang ki ki basulang nak muslim sipor nang kanu pada kala arhyang kan bakani pade kadi ke bayai mi ne natural spring bai kepada nak po kan ti dapoi itu khot ko arphau pade hani warra biang kini ki jingri namar ba Isak ubun ki jingri tim tai kan dia tengku pade ki jingri jong kini kitrash nong ni jingri kini ka gira dai no jingri to ka jing ka ja jong kiru ka dei ki pukri umi tai ya kiong ai ka dau jong ka jing ka ja pada gini pa ka dei ka komut kani ka jaka ka ba ki syam abagila syam ni sa ka ka dei ka jaka ka ba kini kitrash nong kin bisni ba ngingin hab terkhong hab ya wat kini ki yo jaka snong dai ka ja kani yurira nomor hijingri te don kam hi ko don kam bet ta ki jingbam ne te di hipe itu beningkong mo te ya kata ko ko penmi ya ta kan ki ka ja kum ni wai kerteng no ta ka esek te ka jingmut ke jongka ne kinong batai ti kiong ba ka dehi kenika jingmut jong ke esek ka di kenika jing ya ka ja oh mo di ka jing ya ka ja esek kan ti ya katu ko wai pade ka pukri katuru kia kajahi tamai katu la penyeper kerteng yang air ni daka sitna kani kawan nak kaja tambah haki nang batai ki buat kedin pareng kiong ye kaka opposition kajing persya temat kiaman kumju hi bakar kom ai kerteng pada sutunat penyeper koi ada piong kajing kaja mo kadi kajing rakti kajing lempat na fiong pa kajing ya persya we mo kalam long khania ka jutang kapade kajing le kamar me kalau hang tai lai kaja kerja no lai sa we du to dang don jing e mino te dapoi ha ni ka ba ha ka we pade ka jaka semut kini ka jaka pade ndon syu kajing ka jaka mo kala di ka jaka basup iki bikin chokin sa ti ya kani pade ujer kerteng no kani kerteng Rehobot
Ti ka jingmut jong ni kerteng rehbut pada ka dikatu hi bong ba pen kelut yangi. Ai jakai yangi pen ai kelut yangi. Bleu la pen keluar je ki wa Go je. for us. Wa aja ka la pen keluar je ki. Lalat yang jeng kaja jeng syurut. Ti dalayo ikan yum tam lalat ini jing kajam kata ka dikajaka ka biang iki bikin syokin sa. Bah ni ai nam utrayang. Ha, nampak menda utrai. Ula pen kelut yangi ngin yanang roiru ha kanika kendau. Wan benrap honi suwi put porlok jungu ahu sat. Ausat. Teu ni pikol ru I kemba kalong hika title kini kerteng jong kini ngilam barang baik banyak pom. Na barhang tai jong Abraham ru I pikol. Nei.